Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Uba Peter Chalam, ubalami Shakmat kumu kertong jongga khon New Trap National Awakening Movement na Malki Laimkhra constituency banya khon yak election MDC shaka ying dorbar thawan jongga Khasi Hills Autonomous District Council kabansalong haka arpu iterik urimpang arjar arpusan ula thep kerteng haka arpu pratarik ukalalingkot arjar arpusan. Haka jingkran bat kilat patai kubor uba Peter Chalam ulaong baka jia khun jongga khanam yaka election haka ni ka kenti kaya pher na kiwei pat ki seng san partai namar baka party ka lech ki pajba ban pensu thu yaka khirnet ban riu ne ka six schedule kum ka atiar ka bakhlan kumway na ki candidates na katika dong kathai pi ka HDC kadika way ni ki election ka bangi haptik on seriously yakani kata ki ong ki ai kita ki rural hamlets haka ba ki brio ki kadan ba ki kajing duk kalong ka piu palat bat kata kajing duk jaga jing brio ki ong kata landless in rural area is growing exponentially ketika ni ke issues hari nang tabat kajing kata gani ki ong ka mining and quarrying activities kini ki artli ki pala kata jor ya environment di nakaliang ka councils ni perkhat badai ban rejuvenate biang nomor kelak tak itu umbam undi ya kita ki ban restore ba kita ki eco ya systems mo ka bang environment system ni ban restore ba ka kanang banta du kumba news pa sab khunai ki sources ki umbam undi kelang beri critical stage so that ka HDC ka don kam ba ban take up yakini ki issues mata so ko wi ka ki issues ki bangi ang hadu menta kani ka VA ka sa pending nadu araja khasa ti ka nakaliang jong ka union home ministry ka bo ka tu kani ki jingkli but adu mentaru nak ka HDC hakini ki ba adak nadu araja khasa it remain unanswered kam answer nakini leader ni bala ti ngi perkhat ba kani ka VAB but lada kamdan VAB kini ki rang ba snang deru ki long ki performs in different sets of guideline rules kimdan uniform ti nangta kadon kajing kta ka kota ban ki ban govern ya ki snang nomor ka week snang e fair ka week snang khamtam ni pe siri bhai ki create option share stay ki chimchan ba haka ba ban charge ya kini ki ya ka percentage ba kan jadi khendau jadi ta ti bun gini nasar ki ba ki chit ka stay ki bun ba ti ki ban le ya ta cultivation commercial cultivation ti ka ta ba ti pe ti sir ni hapar khat ba ban revamp ya kini ka ti ong kata ka United Khasi and Janja District Appointment and Successions of Chief and Headman Act 1959 Kanam ngidon la kajong kanong dim bang ilek sekipai baru kumbaki wei ki lek ikon basulusan nilek dan ni prepare da kum wei pat ban penso tho ya ka HDC bat ya ka kata khnet ka ban riau ka balong ka atiar ka baklan jo ka district councils fi gani gade na ka wei kita ka bang ka de ka wei ka jing lilam no hi ka khando ka siam nama nakalai force name secondary force name nice investors kata kamu kadai ke jing lilam ni kan ni ti bat ban create kita ka land bank kalong ka ba gi bangim jual so munu regime star wira kan ni ong la jule ani pro miswa ni kini land bank ban lum bat ki jaka jong government land ru fi dada jong fisheries forest jong kini ki pasam tu ulum ka land bank benang ta un ayak to through IMA mo bat kin sa investors bawan ni kini investor usu wang ban aikam ayam ni ka doubt fi ni namar ni sini fi tanggarwi amdan ni dang im tourism nuan investor sini ba kadai gawai wang kadika landlock actually kinwan man penjat man peraya kini kendo siap te district council ni perkhat ban wanda ada tu land reform commission biang ban resor bi kendo siap bah apa council bagi bun bagi paradok perasaan ni nyau pun 100% gidi gi pomdan kendo show te so that ni perkhat nalangi lap gi brio gi bat kendo bian dai ni la dai ban kene na biang kini ban insam yang paradok perasaan ki badu e kendo pomdan show perkhat ma fi la nyau pun ri no sispa ki try jaka ki pomdan kendo show Tiga kumno kerja beliau ayu kata kebot kerja beliau kepala syak exploit completely napa kan kata.